sanad. Pise. Nga lei kane ka degree nga la don, dang shu dep kata ka D.El.Ed ruh nga dang shu dep pyndep, M.Ed ruh dang shu dep. Ka BA ruh la dep pass lut. Haduh mynta nga pat ïoh kane ka kam sorkar ba biang. Uff. Hai. Me leh ïa me, me pollute por katta katta, me leit pule tu, me don degree ym kane kano kano ruh me. Leh ïa me. Balei, balei phi ong ta? Eh, ka bieit jong me te. Me kwah kam sorkar? Hooid, kam sorkar ka, ka daw sa trei shitom. Ïa nga MLA noh me. He? Ïa MLA? MLA ym don kam. Balei, qualification ban kam ba long MLA ka dei kaei? Me hap dap 24, 25 snem shaneng la long. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh kiba ju peit bad kiba ju kyrshan ïa ki video ha kane ka channel. Te ha kane ka video ngin ïa kren shaphang ka jingpule ka jong ngi bad ïa ki jingïoh kam bad ki jingwad kam ka jong ngi. Sa peit ïa kane ka video haduh ba kut, kane ka video kaba ïoh jingmut bad kaba pynshai bha ïa ngi ki paidbah. Ha kane ka video ka don ka jingpynshai bad ka jingkren jong i Bah Sanat bad i Phira shaphang ka jingpule bad shaphang ka jingïoh kam. Ha kane ka video ka don ka jingkren kam myntoi ba ngin pynsap ei ha ki jingpule bad ban pynlut ha ki jingpule, hynrei ka don da kawei pat kaba ngin ïoh ïa ka kam sorkar. Te ïa ngin peit ïa kane ka jingkren jong ki, hato kumno ka sorkar ka lah ban ai kam ïa ngi khlem kano kano ka jingpule. Bah Sanat, pise. Nga lei kane ka degree nga la don, dang shu dep kata ka D.El.Ed ruh nga dang shu dep pyndep, M.Ed ruh dang shu dep. Ka BA ruh la dep pass lut. Haduh mynta nga pat ïoh kane ka kam sorkar ba biang. Uff. Hai. Me leh ïa me, me pollute por katta katta, me leit pule tu, me don degree ym kane kano kano ruh me. Leh ïa me. Balei, balei phi ong ta? Eh, ka bieit jong me te. Me kwah kam sorkar? Hooid, kam sorkar ka, ka daw sa trei shitom. Ïa nga MLA noh me. He? Ïa MLA? MLA ym don kam. Balei, qualification ban kam ba long MLA ka dei kaei? Me hap dap 24, 25 snem shaneng la long. Bad me hap ba dei nongshong shnong jong ka ri India la biang. Ta kata? Hooid. Me la lah ban synshar, me la lah ban don hapoh ka sorkar, me la lah ban thaw aiñ ruh. Ka mut kata snem nga pule, nga pynlut bad por bad pisa ban pule. Balei phim ïathuh ïa nga ruh mynshuwa pat? Te mem kali te me bieit. Me shu start tang tu ka kot, me shu la miet tang kata ka pule kot, shu start bad ka bieit. Ïa nga MLA noh, la biang, la ïoh. Ni wei te. Shisha. Te paralok bad paidbah baroh, ha katu ka jingkren phi la ïohsngew ba ka jingïeng nongmihkhmat ne ka jingïeng ban long u MLA kam donkam ïa kata ka jingnang jingstad, ym donkam ïa kata ka jingpule. Hynrei phi lah ban ïeng lane ban long u nongmihkhmat. Hynrei mynta nga kwah ban ong ba balei ki paidbah kim lah ban ñiah kali haba kim pat ïoh ïa ka driving license. Bad ban ïoh ïa ka driving license ngi donkam ban pass class 10 bad ngi donkam ruh ban pass ïa ki interview. Katno lei ka don ka jingktah haba ka sorkar ka pdiang ïa ki briew kiba biang tang ka rta hynrei kim biang ïa kata ka jingpule ban ïeng kum ki nongmihkhmat. Hato kumno kin synshar ïa ki paidbah? Kumba phi la ïohi ïa kane ka jingkren jong i Phira bad i Bah Sanat, hato kumno ba ngin pyrkhat bad kumno ba ngin pynkylla ïa ka jingim ka jong ngi? Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh kiba ju kyrshan ïa ki video ha kane ka channel.